Ka Election Commission jong ka ri India mynta ka sngi ka la pynbna ïa ki tarik na ka bynta ka Assembly Election 2023, kiba la buh ryntih na bynta ki lai tylli ki jylla kiba kynthup ïa ka Meghalaya, ka Nagaland bad ka Tripura. Ka sngi thep vote ïa ka jylla Meghalaya bad ka jylla Nagaland la buh ha ka 27 tarik u Rymphang bad ïa ka Tripura pat ha ka 16 tarik u Rymphang. Ïa ka jingñiew ïa ki vote na bynta baroh lai tylli ki jylla ka long ha ka 2 tarik u Lber. Haba kren ha ki lad pathai khubor, u Chief Election Commissioner u Rajiv Kumar u la ong ba la buh ryntih ïa kine ki tarik ban ym pynïatyngkhuh bad ki eksamin jong ki khynnah pule kiba yn sdang ha u bnai Lber ter ter. And the schedule would be like this. They will go with the Meghalaya and Nagaland poll on the same day. That means the February 27th would be date of poll and January 31st being the date of notification. Thank you, friends. Again, through you, I want to appeal to all the voters to come forward, participate in the large number, and strengthen the democracy, deepen it further.